Kasengjanya National Council Khliehriat Circle hak absan trek rempang Leit da kejingujor papura shu District Medical and Health Officer DMHO u Dr. D Shila hak bedai bat kejinglong jingman jong Civil Hospital Khliehriat kababu jingmai ka koit ka khia jong kipat ba hak emlang salang namar kinala kibla julor ki tang pankhana kibala tu ja ko pat wanra ka jingsma yutung bat jaklia kabal khata jori ki nong Shnong kiba shong basa Khliehriat West mamarjan bat ka hospital. Hadin kini kejingujor minta ka singkap santre rempang na kaliang u DMHO na lor u ba tay boswer u badai u wahe dong lambat u meban taylang suklan u badai u sketri dong ka Shnong Khliehriat West kinong yalam na ka dong kli wa shasem bat kinong yalam ka JNC ba kentup u sembo payar sume General Secretary kila pelong ka jinglet jurip bat kubur halor ka jingbamla kibor badai kemi Jangka hospital ban weng ya kani ke jing kabala slembaha ke JNC lingba ukarwo ka penpau bakani ke jinglong jingman ha kani ke jaka sumar pata kala pelong ye hinong Shnong makin ma jing ha kapor pampor di man ki kena kimla panile ka shabar namar kani ke jingsma ka baburu ke jingma ka bakraw halor ki judging pang bayo na ka bat kal air ka sengklo ongru maka ni ke jing kam dei shu kepadang thamai namar ki nong Shnong ka Khliehriat West ki basa marjan kila ujor la bon sin hakipor baladep show medical superintendent u Dr. A Lakyang Henry songsi pa namar pa shimladan ke jing pen sngap bat kam shimladan ke jing pa jurip ni ban maraman hakani ke jing let jurip u Dr. D Shila ula penting kana ya ga seng bat ki nong ilam Shnong Maun sabatha dala di ya u medical superintendent but in charge jong Civil Hospital Khliehriat ban shim kia ki jingnat kam klem dapen slem shu kat ba ka seng kala padiang sobha ya kani ke jing pentikana but ke jing etrelang jong ka DMHO Henry ke JNC kala krenshai ba kantang yai beteng ban but dien ya kani ka kam tat hadu ban dapen dam ha kapor ka babiang dak ba maham ban le dak ba ting dak ba pha iki dorkas syakatanat ko koit ka khia ka sorka jala bat ke jingujor syaka Meghalaya Human Rights Commission ama dua tuh